Kadang gue jeng right mai kata le ka bakam wal shisho kan te kata kerteng jong ta jeng wai kalong kabang ai kerteng kalong ngan kai ya uso yong pai kataru kam de ka tin sne ma ngakar pat lupa ai phiki pat ba phim de ban suthu bakla halor kata ka kentien mar kata ka de ka tin snong jungi ma hak tin snong jungi ka baha parat kata te ka jingmot jong kata ka tin ngan khai uso jong phi kamot ngan kho ya uso jong phi te baling athau gani jing rai kalong ba kam de ka true story hene nga thau kum to namar ba ka jing ka jingmot ka badan silinda ni jing rai kalong ba uting shop bat kapuron waktu ba ka actress ma kia kendo leng ba kata ka jing phai arab kho so jong kata ka kan thei ya utau shinrang badi aktor kan phai arab kho so te hangta ka dan ka connection ka ba klan ha bat kia sho jing i sunan bat kia shong ya poi ya sarang